Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Kihe nong yalam ka Riboy District Congress Committee haka khatlai terik kila lej banhiar jurip ya ka transit camp ka bala penyeng daga Sarkar Assam lingba ka tenat transport ka bala penyeng beaan ya ka way ka building hakana para ka badang hap hapo ka snong khana para Raj Marwet Riboy District. Nanor ka jinglet jurip ek transit camp hakana para kite ki he ka RBDCC ki baken tup yo ba Middle Bonds im president ka RBDCC but ubadeiru MLA nongpo nang ta uba George B Lingdo MLA Umroy uba Balajit Rani MDC nongpo uba Charles Marngar MDC Mauhati uba MG Karshanlor secretary ka RBDCC lembat ki wei ki he nong yalam ko Congress Hari Boy kilalet banjurip saya ka facilitation center ka badan ha umling na ka benta bantip hadu katno ka trikam bat hadien kata kilalet ban kendu ya ka deputy commissioner Riboy na ka benta ban pentip syaka halor ka ka bakilalam na ka tei ka jinglet jurip jongki. Nadu ka arpu terik jong ubenai Desember jong senem hajar arpu lasdang ban pentrikam ya kani ke facilitation center ke entry point ke badan ni ha umling kani ke di sibenta apo jong ka MRSSA Act arja kanriu jadi nak takadau nak kaliang ke jungi habangi persang ban budin ya ka jingai lenti jong kani ke kam itip biang-biang ba kawai na kimat kibakong san kumno ban pentrikam ya kani ka an kalong bangindon ya kani ka district task force hapo ka district ka jungi ban kli dai deputy commissioner bakindon gidekot na kaliang jong ki ADM EAC ju kopor kiban mikmat na kaliang jong ni local authority gidekot kibade kirang ba snong bat ju kopor kiban mikmat na kaliang jong ki riupau kmat jong ni kadong berkatahan jungi kiban budin kiban ya tri rengkat bat ka district task force dei nak takadau ka bangi kwa menta ka longba bangiwan ban pressure ya district administration long na ka menta ban ai ka awareness ka babiang sa girang ba snong dijungi marba kanong kono ka an hamtam ka biyede bat ka MRSSA Act ka longba lada lasdang ban bu ik entry point per ka jela ka jungi laga dei ha umling laga dei ha bajing doba laga de rata sira laga de kano benta jong jelaru de lada ki dorbar snong kim ya trilang konsep e de namar kata ka kongsan bah kalau marga jela jung ka badon sibun ki karung ki kami de ka dorbar snong urang ba snong ki dorbar raj ki jongi ki hap long aware ki hap tip kumno ba kinla ban penteri kam yang ni ka an de kadau gila kentu gila kerpat ya deputy commissioner long bagi video haga ba insa translate ya kene ka an cha tin khasi ki rules ban dater ban penpoi haman lagi dorbar snong nang bagi dorbar snong gijungi garang ba snong gijungi kin long kin sungthu bat kin nang kumno ban sedang ban trikam nang ne sekmat bangi sungthu biang-biang gidan sibun ki dorbar snong abi ya keren ni ka ak gidan sibun ki bompat tip na ed sedang arukim tip ngin lum kerteng kumno we buan hikai school we wan bela we buan tre kum ta ter ngapan yo lut kini jingkeng sa hangno wan menno lek lano kum ta ter kata ke jengmut ka begini yo ini jingkeng gi bapnya tengi kwa aba kum bangi la ju kren hapo ka assembly hing dorbar thau anyo na galiang ju ju kren ba ni kwa aba kani ka MRSSA Act arajar khanriu de ban pentri kam hai ka mutin letter and spirit ka mut kwa aban I ha ground ha khndo ka di pentri kam ha di nak takadaw ngida kerpat ya gerang bat snong ban isumu subon ya gejing ya trelang jung gerang bat snong hagi por gi bala dep ru ban ngi scam balong bagi ni gejing ya trelang ban ngi kentu na kaliang gejungi ru ba kan ni ka an gejungi kinang la menang pen klan cucu bat haga ju kopor ngi kentu ru ya ka Sarkar jelak bahkan budin ya ka MRSSA Act Amendment Bill arjar khat kendai ka mempat yo ya gejing menjur na gubernur hadu mentah jadi nak takadaw ikentur ya ke Sarkar pada kaliang jungir kana ibudin ban yo ang menjur kenang bah la ban penteri kam bahaya kene ka an atur kom ko bede apo ka jela jong ka Riboy District Congress Committee ni don lang ni Pak George Lingdo Pak Charles Marngar Pak Irani Pak Prilaturso
ba yang di Harsan lo ba tu yue ino kit kam dum na ka banta bagin wan ban perso persngap ya ki katut ni ki isu ki ba don kam pala apo ka distrik ba jela ga ni bro koi ka banung kong kolong ha ka bidi bat ka ni ka transit kam ka badon hang ti apo kana para ya ka balakti nakaliang jong ka transport department jong ka Sarkar Assam ka badang long hapo uput usam jong ka jela Meghalaya kum ka Ribhoi District Congress Committee ni Sokhyai ka ni habang ya ka jing le bong suinyo jong ka Sarkar Assam jong ku usam jong kila dan sibun ki jaka ki ba kila persang menle ni dan dari ka bangilong concern ki bang Sokhya ha ka ni kapor talong ya ka tu transit kam ka badang hang kana para kapau sai kedar leng bagi jing tho ki ba ngi dan hak arpulai terik jong Desember jong araja arpo nakaliang jong ka Khasi Hill Autonomous District Council kila tho ya jing tho South Chief Secretary jong ka Government of Assam ban pencisa bagatu gejaka kadang de hapo karaj marwet bat ka himam lim ka bamut po ka jela Meghalaya bat kila tho sai kedar ro bade ban pensange no ya tu kam aga bangin sa share ka kumbi Dei nang taga daw halor kani kanong rim ka bukum ka District Congress Committee rim hoy nagatik setuju mut lang bat kinong mat ya don bat kinong tray hapo ka district ka jungi ka don isngau khiyai kani ha ka pangit alit dala de man step bani I dala gi jong hikmat bani I bagani gi jong tray kaya shat I kumbala sanpon 20% ka kam kalaya kiting sinai kani building ka bahe ba jadi nang taga daw ngi kwa ba ka Sarkar jela kan simkhia kan ikam mendaga singi lawan bani kendu ya deputy commissioner jong Ribhoi district ban submit ya kan ka city ke jungi ka ba yede ba kan ka phang subha ban kerki kat bala ban ya keren bat ka state government haga level ke jungi ru ngin select bani kendu South Chief Secretary South Chief Minister sa Khasi Hill Autonomous District Council namar ba kumbala ban sutu ka kendu ba siap apo ka jela ka jungi ka KHDC ka balong custodian na kamta ka kendo nor kila tho ya kan city ngi soborom sibun ni hap ni tre rekat da ban budin ba ka jaka hai ka bade hop ka jungi ngimde ban island na ka banta ba chukuram kam lagi mi pat ki jela kata ka di isu ka ban ko ka baar kila yo ban ya keren ha ka bede bat ka jing nang perbah susu ban pentri kam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar